Sa shisien pat ha kane ka por ngi ai khublei ïa phi ki paralok nongpeit ïa kane ka program. फिर से आप सभी दोस्तों को हम धन्यवाद देते हैं जो इस प्रोग्राम को आप देख रहे हैं। Blei ba dap da ka jingïeit, Blei u jong ka jingsuk, Blei ba kyrkhu kyrhai un ïashem ïa ka jingdonkam jong phi. जो परमेश्वर, जो दया से भरा वाला परमेश्वर, जो करुणा से भरा वाला परमेश्वर, आपके जरूरतमंद को परमेश्वर पूरा करे। Ngin wan phai pat bad ngi ha kane ka por. इस समय हम परमेश्वर के वचन की ओर हम देखेंगे। Sha ka nongrim jong ka ktien jong Blei. जो परमेश्वर के वचन का जो बुनियाद है। Briew baroh ym im tang da u kpu un bam hynrei da ka ktien kaba mih noh na U Trai. सारे व्यक्ति केवल रोटी से नहीं, परंतु परमेश्वर के वचन से। Bad ngi ngeit skhem. और मैं विश्वास करता हूँ। Katba phi dang shahshkor ïa ka ktien jong Blei. जब आप परमेश्वर के वचन आप सुन रहे होंगे। Ha kane ka por. इस समय। U Blei un wan ban ïashem ïa phi. और परमेश्वर आएगा, आपसे मुलाकात करेगा, आपके जरूरतमंद को पूरा करेगा। Ïai shah bad ngi tang shipor. कुछ समय के लिए हमारे साथ रहिए। To ngin ïa leit noh sha ka ktien jong Blei. आइए, हम परमेश्वर के वचन की ओर हम जाएंगे। Ka Bible ka ong. Bible कहता है। 2 Korinth. दूसरा कोरिन्थ। 5:17। 5 का 17 में। Uwei uwei baroh ba don ha U Khrist. जो कोई भी यीशु में है। U long jingthaw ba thymmai. एक नया सृष्टि है। Kaba rim ka leit noh. पुरानी बातें चली गई। Hynrei kaba thymmai. देखो, सब कुछ नया हो गया। Ka wan jia long pat ha u. Ba ha kane ka por. और इस समय Ngi la pule ïa kane ka dkhot. हमने इस वचन को पढ़ा। U Blei u don ar bynta ba ngi kwah ban ïakren ha kane ka por. परमेश्वर के पास दो भाग है जो बात करने के लिए। Shaphang ka jingim kaba thymmai. जो नया जीवन के बारे में। Nga kwah ban wanrah ar bynta na kiei kiei ki jingthaw ki jong Blei. मैं दो भाग में आपसे बांटना चाहता हूँ जो परमेश्वर ने सृष्टि किया है। Ba kita ki long ki kynjam mrad. वो है जो जानवर। Ba kata kaba nyngkong ka long. वो पहला ये है। Bseiñ. सांप। Ba une u bseiñ. ये जो सांप है, Lada u puh briew. अगर वो किसी मनुष्य को डसता है, U briew u lah ban ïap, lane ban mynsaw, lane ban don ka jingshitom. हो सकता है वो व्यक्ति मर सकता है, या बीमार हो सकता है, या समस्या में पड़ सकता है। Ba la ong une u bseiñ. कहा गया कि ये जो सांप है, Ba man la ka snem u shait bujli kane ka snep ka jong u. वो हर समय, हर साल वो अपने जो चमड़े को बदलता है। Ba hadien ba la dep bujli kane ka snep ka jong u. जब उस चमड़े को बदलने के बाद, Lada u leit puh briew biang sa shisien. अगर किसी व्यक्ति को फिर से डसता है वो, Hadien ba la la kane ka snep kaba rim. जब वो पुराने जो चमड़े को निकाल देता है, U briew u lah ban ïap. वो व्यक्ति मर सकता है, U lah ban ïoh pang. या बीमार हो सकता है। Ka bih ka ñiah ïa ka met jong u. वो जहर उसके शरीर में फैल सकता है। Lada u la kylla ïa kata ka jinglong ka snieh jong u ruh. अगर वो चमड़ा बदलने के बाद, फिर बदलने के बाद भी, Hynrei kata ka jinglong jong u ka neh kumjuh. क्योंकि उसका चरित्र वही है। Sa uwei pat jait jingthaw. और एक जानवर है। Ta u long ñiangwad. Une u ñianglong, uba kylla ñiangwad. एक जो कीड़ा है, वो जो परिवर्तन होता है। Bad kiba long kumne ki kynja khñiang kiba treng. और उसमें बहुत सा ये सब कीड़ा में वो जहर होता है। Bad ki khot ïa uta u ñianglong. वहाँ उसे एक कीड़ा का नाम है जो पुतली में बदल जाता है। Bad une uba long kum kynja ñiangñiuh. ये जो कीड़ा Ba haba u bit u thar. और किसी पर लगता है, Ba ka don ka treng. वहाँ पर एक जहर होता है। Ba long ka don ka por. ऐसा कहा गया है कि ऐसा समय होता है। Une u kynja ñiangñiuh. ये जो कीड़ा है, Uba thar uba wit. वो जो, जिसका शरीर में जो जहर है, Haba ïadei bad u briew. अगर किसी मनुष्य पर लगता है, Ha ka kynja doh. उसके शरीर में, Ba ki briew ki ju pang. वहाँ पर वो दर्द होने लगता है। Namar ba treng. क्योंकि उसके शरीर में वो जहर है। Ba la ong une ka don ka por. ऐसा कहा गया, ऐसा समय होता है। U kylla noh. वो फिर परिवर्तन हो जाता है। Bad u kylla ban sop u long ñianglong. और उसके बाद में एक कीड़ा में, दूसरा कीड़ा में बदल जाता है। Ba hadien u la long kum ñianglong. जब वो कीड़ा बदल जाता है, Bad u mih pat kum ka thap balieh. वहाँ पर फिर एक पुतली की तरह वो निकल जाता है। Baroh ki khynnah ki sngewtynnat ban beh ki thap balieh. जितने जो पुतली उड़ता है, कि बच्चे लोग उसके पीछे दौड़ने में बहुत अच्छा लगता है। Ngi kynmaw ïa dang khynnah shuwa mih ki thap balieh ngi ju mareh ban beh ki sadiang. हमें याद है, जब हम छोटे बच्चे थे, तो हम पुतली के पीछे हम दौड़ते थे, भागते थे पकड़ने के लिए। Ba ka don ka jingkylla. क्योंकि वहाँ पर कोई परिवर्तन है। Ba haba don ka jingkylla. जब परिवर्तन होता है, Ki briew ki sngewtynnat ban ïa beh ïa phi. तो अच्छा लगता है कि लोग आपके पीछे चले। Uei une u bseiñ? क्या है ये सांप? Ka dei ka jinglong jong nga bad jong phi. वो है हमारा जो स्वभाव। Lada ngi la long Khristan. अगर हम मसीह बन चुके हैं, Lehse ngi shu rung niam. हो सकता है हम कई धर्म परिवर्तन हुए। Shu pynïasoh ha ka kynhun. या किसी किसी संस्था में हम अपने आप को जोड़ते हैं। Khlem kylla kaba mut. लेकिन हम अपने मन फिराया नहीं, परिवर्तन नहीं हुआ है। Khlem pdiang ïa u Jisu. यीशु को अपने जीवन में स्वीकार नहीं किया। Ka jingim jong ngi ka long kaba rim. वही पुराना जीवन। Kren sih. खराब बात करना। Dih kiad. शराब पीना। Kren sniew. गलत कहना। Khalai. जुआ। Thoh tim. तीर लिखना। Ngi dei ki dkhot jong ka balang hi. हम कलीसिया के सदस्य होने के नाते भी Ym don jingkylla. कोई परिवर्तन नहीं है। Balei? क्यों? Namar ba u Jisu um don. क्योंकि यीशु नहीं है। Lada u Jisu don. अगर यीशु होता था, Ka jingim barim ka leit noh. पुराना जीवन चला जाता। Kaba thymmai ka wan. नया जीवन आता। Wei pat une u thap balieh. ये जो पुतली क्या है? Ha kaba nyngkong u treng. पहला वो उसमें जहर है। Namar um don u Jisu. क्योंकि यीशु नहीं है। Hadien ba u wan sha ka jingngeit. जब वो विश्वास में आया, Ka jingim jong u ka kylla. उसका जीवन परिवर्तन हुआ। Na u ñiang ñiuh. उस कीड़े से में Sha u ñiang long. एक दूसरा कीड़ा बनता है। Na u ñiang long. दूसरा कीड़ा से Sha ka jinglong thap balieh. उस पुतली में बदल जाता है। Baroh ki sngewtynnat ban pyndonkam. बहुत अच्छा लगता है उसके पीछे। Baroh ki sngewtynnat ban ïabeh. बहुत लोग अच्छे लगते हैं उसके पीछे दौड़ने के लिए, पकड़ने के लिए। Nga kwah ban pyni ïa phi ka nuksa na ka Bible. मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ बाइबल से। Lada phi khot ïa u Jisu. अगर आप यीशु को पुकारोगे, Un ym pynrem ïa phi. आपको दोषी नहीं ठहराएगा। Un wan ban ai ïa phi ka jingim. आपको नया जीवन देगा। Un pyllait phi na ka jingïap sha ka jingim. आपको उस मृत्यु में से उस जीवन की ओर लाएगा। Ka Bible ka ong Lukas. Bible कहता है लूका में, Ka lynnong kaba 19. 19 अध्याय। Haba u Jisu. जब यीशु U leit rung. गया Ha ka shnong Jerikho. यरीहो शहर में, Ba ha kane ka shnong. इस गांव में La don uwei u briew. एक व्यक्ति था। Uba don ka nam. वो बहुत ही नामी व्यक्ति था। Ba riewspah. धनवान व्यक्ति था। Ba ka kyrteng jong u ka long. उसका नाम है Sakhaios. Zacchaeus. Ka ktien Sakhaios. Zacchaeus का अर्थ, Ka jingmut jong u. उसका जो मतलब है, Bakhuid. साफ, पवित्र। Ba ka kyrteng jong u Sakhaios. जो ज़क्कैयुस का जो नाम है, Ka mut bakhuid. यानी कि साफ, ये जक्कई का नाम का मतलब जो साफ होना। U briew ba riewspah. धनवान व्यक्ति था। Ka lynñiang ka lyngkot. उसका जो कद है बहुत ही छोटा था। Ka kam jong u pat. लेकिन उसका जो कार्य है, काम है, U don ha ka bynta. एक उस भाग में है। Ban long u nonglum khajna. वो उस पैसा को जमा करने वाला व्यक्ति था। Ïa ka sorkar ha kato ka por. वो जो सरकार था उस समय में उस पैसा को उठाने वाला व्यक्ति। Kumba ki don mynta ki department jong ka sorkar. जैसे कि आजकल हम देखते हैं डिपार्टमेंट में अलग-अलग पैसा उठाने वाले हैं। Kiba peit nangta ki tax. जो tax collector. Ki income tax. जो इनकम टैक्स है। Kiba bun ki bynta. जो बहुत सारा ऐसा भाग है। Kiwei kiwei ki office. और दूसरे दूसरे भाग में भी। Ha kito ki department ki don ki inspector. और वहाँ पर एक इंस्पेक्टर होता है। Ki don kiwei kiwei ki briew kiba peit hapoh jong ki. और वहाँ पर कुछ देखने वाले, देख रेख करने वाला है। Ka lah ban long ki mal kiba poi ha ïew. हो सकता है जो सामान है जो बाजार में आता है। Ka lah ban long ha ki gate. या गेट में हो सकता है। Ba ki don ki jingïoh kaba bun. वहाँ पर बहुत सारा आमदनी होता है। Namar kaba wan na ki briew. क्योंकि जो आदमी से जो आता है, Kaba wan na kiba kit mar. जो माल से जो उठाए उनमें जो फायदा होता है, Ki hap ban siew ka tax. वहाँ पर जो टैक्स को भरना पड़ता है। Namar ka sorkar ka la buh beit ban lum ïa ki. क्योंकि सरकार ने रखा गया उस टैक्स को कलेक्ट करना, निकालना। Ba ha kajuh ruh ka por. उसी घड़ी, उसी समय Une u Sakhaios. Zacchaeus भी ऐसा व्यक्ति U don ha kajuh ka rank. वही स्तर में था वो। Ngi tip ki briew kiba don ha kane ka department. हम जानते हैं जो ऐसे डिपार्टमेंट में जो लोग होते हैं, Ki don ha ka jaka kaba ïoh shibun ka pisa. ऐसे जगह में होते हैं जो बहुत पैसा होता है वहाँ पर। Don hynrei jong ki ki bym shim bym sap. और कोई ऐसा है जो घूस नहीं खाता। घूस नहीं खाते हैं। Ki bym corruption. कोई घूस नहीं लेते हैं। Hynrei ki don hynrei jong phi kiba bam ruh. लेकिन कुछ लोग हैं वहाँ पर घूस भी लेते हैं। Une ruh u don ha kajuh ka rank. ये जो जक्कई था वही स्तर में था ये व्यक्ति। Ka nam u don. हाँ, नामी व्यक्ति था। Ka spah u don. धन था उसके पास। Ka burom u don. और उसका महान नाम था। Hynrei tang kawei kaba u duh noh. लेकिन एक ही चीज नहीं था उसके पास। Kaba u da thied ruh ym ïoh. जो खरीद करने से भी नहीं मिलता। Ka dei ka jingsuk jong U Blei ka jingim. वो है जो परमेश्वर का जो शांति। Um don u Sakhaios. उसके पास नहीं था ये। Haba u ïohsngew shaphang jong u Jisu. जब यीशु के बारे में जो सुना, U pynim ïa kiba ïap. वो जो मृत्यु में से जी उठाने वाला, Pynkhiah ïa kiba pang. वो चंगाई करने वाला व्यक्ति, U ai ka jingsuk. वो शांति देने वाला व्यक्ति, Kyrkhu ïa ki briew. लोगों को आशीष देने वाला व्यक्ति। Wat hapdeng ka nam. ऐसे नाम के बीच में भी, Wat hapdeng ka burom. उस आदरणीय के बीच में भी, U ïehnoh ïa ki sharud. ये सब कुछ भूल गया वो। U kwah ban ïashem ïa u Jisu. और उसी घड़ी वो यीशु को देखना चाहता था, मिलना चाहता था। Namar ha u don ka wah ba im. क्योंकि उसके पास एक जीवित जल था। Namar ha u don ka jingsuk. क्योंकि उसके पास शांति था। Tang ha u don ka jingkyrkhu. वो यीशु के पास आशीष था। Ka spah ba u don. जो धन था, जो उसके पास, जक्कई के पास, Ka lah ban duh noh. वो जा सकता है। Hynrei ka jingim ba u Jisu u ai. लेकिन जो यीशु जो जीवन देता है, Ka dei bymjukut. वो हमेशा रहेगा। Bad haba u don. जब वो है, U ïohsngew. जब सुना, Shaphang u Jisu. यीशु मसीह के बारे में, Um sngewlehraiñ. उसे कभी भी शर्म नहीं। Wat lada u lyngkot. हाँ, उसके जो कद में भी छोटा होने के कारण, U la kiew halor die. एक पेड़ के पास गया और उस पेड़ में उठा। Namar ha katu ka por. क्योंकि उस घड़ी, उस समय Ïa u Jisu. यीशु को, La bud ki paidbah kiba bun. क्योंकि यीशु के पीछे भीड़ था, उसके पीछे चलने Namar lada u Sakhaios un leit. जब अगर साकेस वहां पर जाता था, Un ym lah ban ïakynduh ïa u Jisu. वो यीशु को मिल नहीं पाता था। Namar u paidbah uba syrtap ïa u. क्योंकि भीड़ था वहां पर। Namar ka daw ka long ba u lyngkot. क्योंकि कारण ये था, क्योंकि जक्कई का जो कद बहुत ही छोटा था। U lah ban shah kynjat. हो सकता है लात से मारा जाता था। U lah ban shah ñiad. हो सकता है उसे धक्का मारा जाता। Hynrei namar ba u thrang palat ïa u Jisu. लेकिन वो प्यासा था यीशु को देखने के लिए, मिलने के लिए। U ïehnoh ïa ka nam ba u don. सब कुछ जो नाम, अपने नाम को वो भूल गया। U ïehnoh ïa ka spah ba u don. अपने धन दौलत को छोड़ दिया। Hynrei u kwah ban ïashem ïa une u nongpynim. और ये उद्धारकर्ता को मिलने के लिए चाहत था। U kwah ban ïoh ïa ka jingsuk ba shisha. वो जो शांति, सचमुच का जो शांति को पाना चाहता था। U ïehnoh ïa ka jinglehraiñ. वो शर्म को छोड़ दिया। U kiew halor die. उस पेड़ की ओर उठा। Bad ha kane ka por. और इस समय में U Jisu u ïaid ha kata ka rud jong u. चल रहा था उस गली से। U la ïaid na rud jong u. उसके बगल से जा रहा था। U ïohi u Sakhaios u don halor die. वो जक्कई को देखा उस पेड़ में। Bad da kane ka kyntien kaba sngewtynnat u ong. अच्छा बात यह था कि यीशु ने ये बात को कहा। Ko Sakhaios. हे जक्कई, Hiar noh nangto nalor die. उस पेड़ से उतर आ। Ba kane ka sngi. क्योंकि आज के दिन Nga kwah ban bam jam miet bad me. मैं तुम्हारे साथ भोजन करूंगा। Nga kwah ban rung ha ïing jong me. मैं तुम्हारे घर में आना चाहूंगा। Nga kwah ban sah miet ruh ha ïing jong me. और मैं तेरे घर में रहना चाहता हूँ। Ka Baibl ka ong. Bible कहता है Ba ki rangbah kiba bud ïa u Jisu. जितने जो धार्मिक जन थे लोग, यीशु के पीछे चलने वाले लोग, Ki riewniam katu ka por. वो धार्मिक जन लोग थे वहां पर। Kumno une u Jisu. वो लोग कहने लगे कि कैसा ये यीशु U leit ha ïing jong u nongpop. एक पापी के घर में रहने के लिए। Kane kawei ka jingshisha paralok. ये सच्चाई है। Jisu u wan na bynta kiba pang, ym na bynta kiba khiah. यीशु आया उस बीमारी के लिए, चंगाई वाला पाने वाले के लिए नहीं। U wan na bynta kiba pop. पापी के लिए आया। U khlem wan na bynta kita kiba don ïa kita ka jingsngewlah jong ki. तो उस धर्मी जन के लिए नहीं आया। Hynrei u wan ban ai ïa ka jingpynim. या यीशु उद्धार देने के लिए आया। Bad une u Jisu. ये जो यीशु Um ju pynrem ïano ïano. किसी पर भी दोष नहीं लगा। U ïeit ïa baroh. सभी को फिर प्रेम करता है। Lada phi la sahnat ïa u ruh. अगर आपने उस क्रूस पर उठाया है उसे, Lada phi la kren beiñ ïa u ruh. या गलत कहा है उसे, Lada phi la leh sniew ïa u ruh. या गलत किया, Hynrei u Jisu u kwah ïa phi. कि यीशु चाहता है आपको Ba phin mad ïa ka jingïeit jong u. ताकि उस प्रेम को आपके जीवन में आप महसूस कर सकें। Ban map ïa phi. ताकि क्षमा आप पा सको। Ban pynkhiah ïa phi. आपको चंगाई करे। Bad kaba nga sngewtynnat ka long. अच्छी बात ये है यहाँ Ba kine ki rangbah ki la kren khñium. यहाँ पर जो धर्मी जन थे वहाँ पर, जो गुरु थे वहाँ पर कहने लगे। Namar ba u leit ha ïing jong u Sakhaios. क्योंकि वो जक्कई के घर में गया। Nga sngewtynnat ba u Jisu u rung ha ïing jong u Sakhaios. जब यीशु मसीह जक्कई के घर में गया, U khlem ong ïa u Sakhaios kumne. ऐसा नहीं कहा जक्कई को, O me dei u nongkhrong mo me. ओ, तुम तो टैक्स कलेक्टर हो ना? O me ïoh ka pisa kaba bun. ओ, तुम्हारे पास बहुत धन दौलत है। Bad mynta ka sngi te lada mem kylla ba mut men jot noh. अगर तुम मन नहीं फिराओगे तो तुम नाश हो जाओगे। Hynrei u khlem ong ïa kita ki kyntien. ऐसा बात नहीं कहा यीशु। Ka Baibl ka ong. Bible ने कहा Ba u Jisu u long ka jingshai. कि यीशु मसीह ज्योति है। Haba u Jisu u wan. जब यीशु मसीह आता है, Ka jingshai ka wan. तो वहाँ पर ज्योति होता है। Kaei kaba leit noh? क्या चले जाता है? Ka jingdum ka leit noh. अंधेरा चले जाता है। Ka ïing kaba ngi rung. जो हम घर में जाते हैं, Lada ka dei ka por ba mynmiet. अगर रात के समय में, Lada ka ïing kam don light. अगर उस घर में अगर लाइट नहीं होता है, उजाला नहीं होता, अंधेरा होता। Hynrei haba ka light ka pynmih. जब उस उजाला को हम लाइट को खोलते हैं। Ka jingdum la beh noh. और वो अंधेरा चले जाता है। Haba U Jisu u rung ha ïing Zakhias. जब यीशु उस जक्कई के घर में गया, U khlem pynrem. उस पर दोष नहीं ठहराया। Hynrei namar ba ka jingshai ka wan. क्योंकि जब ज्योति आता है, Kata ka pop jong u Zakhias. और जो पाप है जो जक्कई के जीवन में था, U ïeng da ka mynsiem jong ka jingkylla kaba mut. वो खड़ा हुआ मन फिराव के हृदय के साथ। U mareh sha U Trai. और यीशु की ओर दौड़ के गया। Bad ka Baibl ka ong. और बाइबल कहता है, Ba u Zakhias u la ïeng joit. और जक्कई खड़ा हुआ। U la kylla kaba mut. वहाँ पर मन फिराया उसने। U ong shiteng na kaba nga don ngan ai noh, Trai. और कहा कि हे परमेश्वर, जितना मेरे पास है उनमें से आधा मैं दे दूंगा। Wat la don kiba mudui ïa nga. अगर किसी कोई है मेरे विरोध जो खड़ा है, Kiba kren pyrshah ïa nga. जो मेरे विरोध खड़ा है, Bad ngan siew pat saw shah. और मैं चार गुना में वापस करूंगा। Bad U Jisu u ong. और यीशु ने कहा, U la ïohi ka jingkylla kaba mut. उसने देखा उसका सच्चा मन फिराव उसके U khlem wan ban pynrem. और उस पर दोष नहीं ठहराया। U wan ban pynim. और उसे उद्धार देने के लिए। U ong Zakhias. उसने कहा, जक्कई, Naduh kane ka sngi. आज के दिन के बाद Ka jingpynim kan long ïa me. उद्धार तेरे लिए है। Ïa ka ïing jong me. और तेरे घर परिवार के लिए। Haba U Blei u pynim ïa phi. जब परमेश्वर आपको बचाता है, Pynim ïa ka lok jong phi. आपकी पत्नी को भी बचाएगा। Pynim ïa u lok jong phi. आपके पति को भी बचाएगा। Pynim ïa ki khun jong phi. आपके बच्चों को भी बचाएगा। Pynim ïa ka ïing jong phi. आपके परिवार को भी बचाएगा। Ka ïing jong phi ka long Joshua. और आपका परिवार, घर परिवार, जैसा कि यहोशू ने कहा, Ma nga. मैं Bad ka ïing jong nga. और मेरा परिवार Ngin shakri U Trai. यहोवा की सेवा करेंगे। Jisu u ong. यीशु ने कहा, Namar u Khun u briew. क्योंकि मनुष्य के पुत्र U la wan ban wad noh. ढूंढने आया Ïa kiba la jah noh. जो खो गया है। Bad haba U Jisu u wan ban wad. जब यीशु आता है ढूंढने के लिए, U kwah ban ai phi ka jingim. आपको जीवन देने के लिए चाहता है। Ka jingim ba kyrhai. वो बहुत है के जीवन। Wat mareh sha ka niam. वो धर्म की ओर ना दौड़िए। Mareh sha U Jisu. यीशु की ओर दौड़िए। Bad U Jisu un ai phi ka jingim. यीशु आपको नया जीवन देगा। Ka jingkyrkhu kan long halor jong phi. और परमेश्वर का आशीष आपके जीवन में। Ka jingpynkhiah kan wan ha ka jingim jong phi. चंगाई आपके जीवन में होगा। Bad phi don ïa U Jisu. जब आपके पास यीशु है, Long ka jingim kaba thymmai. आपके जीवन में एक नया जीवन होगा। Jingkmen jong U Trai. परमेश्वर का आनंद Kan tuid ha ka jingim jong phi. आपके जीवन में बहने लगेगा। Jingpynkhiah jong U Blei. परमेश्वर का चंगाई Kan tuid ha phi. आपके जीवन में बहने। To U Blei un kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष करे। Khyndiat por ngin ïa phai bad ngi. कुछ समय के लिए हमारे साथ बोलिए। Ha ka jingduwai. प्रार्थना में। Pynbud ïa ka jingduwai. मेरे साथ ये प्रार्थना कीजिए। Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingim ba thymmai. अगर आप नया जीवन को आप चाहते हो, Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष करे। Ong Trai Jisu. कहिए कि प्रभु यीशु, Ngi ainguh ïa ka ktien jong me. मैं धन्यवाद देता हूँ आपके वचन के लिए। Me la kyrkhu ïa nga. मुझे आशीष किया आपने। Me wan wad ïa nga. मुझे ढूंढने आया। Uba rem. जो दोषी है, Uba la jot. जो नाश हो चुका है, Bym don ba sngewthuh. कोई भी नहीं समझता है। Hynrei nga aiti da ka jingim. मैं अपने आप को समर्पण करता हूँ। Wan ha ka dohnud jong nga. मेरे हृदय में आ। Ai ba ka snam jong me. ऐसा हो कि आपका लहू Kan sait khuid ïa nga. मेरे पापों को धो दे। Thoh ka kyrteng jong nga. मेरे नाम को लिख। Ha ka kitab ka jingim. जीवन की पुस्तक। Ai ka jingkmen jong me. आपका जो आनंद Ka long ka bor ïa nga. मेरे सामर्थ बने। Ha ka kyrteng ka jong me. यीशु मसीह के नाम में। Thiah ïa nga. चंगाई कर मुझे। Ai ka jingim kaba thymmai. मुझे नया जीवन। Ngan shakri ïa me. आपकी सेवा। Ka burom ka long tang sha me. महिमा आपको देते हैं। Ha ka kyrteng Jisu. यीशु मसीह के नाम में। Amen. आमीन। Khublei shibun paralok ba ïeit. धन्यवाद मेरे दोस्तों। Blei u don jingsuk. शांति का परमेश्वर Un ïashem ïa phi. आप पर हो। Namar ka jingdonkam jong phi. अगर आपको कुछ जरूरत है, Phi lah ban phone. आप फोन कर सकते हो। Phi lah ban text. Text कर सकते हो। SMS ïa ngi. या SMS कर सकते हो। Ha kine ki number jong screen. आप इस नंबर में जो स्क्रीन में आप दिखा Ba phin sa ïohi mynta. तो आप देखोगे। To U Blei un kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष करे। Khublei shibun. धन्यवाद। Mynta ka burom U Blei. Amen. परमेश्वर की महिमा किया। आमीन।